Kajing penpena daga Executive Committee ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pen kelara ya ka majai hahima sora kam syam lapen sengautanat ya ki khon ki hajar kahima baraka artre unai tung araja arpusau kilawan ban yakran berba penyat sings im Chief Executive Member ban dawa ban wengno e kate kajing penpena Kumban Syukudau, baka office jong Executive Committee ka Khasi Hills Autonomous District Council, haka arpusau tere ujeliu arja arpusau kalapen mi ya kajing penbana ni ka notification bakat kum ko order ka bahaka arpuai tere ujeliu arja arpusau, baka Executive Committee hadian kajing pet banyak kalarai men penimbiang ya ka Executive Order kabelum mi haka nyau tere urempang arja arpau. Kat kum kani ka notification laong basu an setiap kum karat majai kat kum bapau ha ka Executive Committee Order arpusan tarik ujeliu arjar kat kendai. Kum ban syukudau bakat kum kajing penbana ha ka nyau tarik urempang arja arpau laong bala penbana yar ha ka hima sora borok kawai ba ka Executive Committee ka KHADC hadin bakal bishar banya ya ka rai ni resolution jongs im sora bat ka dorbar hima ka bala long ka arplai tarik nailur arjar kat kendai ka sngob haban penbet no e ka hukum jongka ka ba arpusan tarik ujeliu arjar kat kendai da ka baweng no e ki kendon lai haduk hadwai jongka paragraf baar Laben rap hakate kajing penbana bahaka jo kapor ya kakentien rat majai antep bat pulien no kum ka majai hakabaan penyat ya ka sensyar khadar daus iem bat ka dorbar kat kum kariti ka dustur haka hima sora kum balarai da ka hukum ka bah nyau tarik urempang arja arpau Ketika jing penbana haka arpusau tarik jeliu arja arpusau ban pen kelarat ya ka majai ka badai ka kat khayi bari ka bahep ha ka bahap haka hima sora kalawan ru hapdeng ka jing don ka jing pan jing kentho haka laipo tarik ujemang arja arpusau da ka Executive Committee ka KHADC naus iem ka hima sora upa iem Freeman Sings iem Ketika jingpan jingkan thok ka long halor ka jing ujor u General Secretary ka dorbar snong majai haka arpu khandai tarik ujemang arja arpusau persayus im sora halor ka jing ai duler khandau yaki bamdai ki khasi hamajai ba ka jing tung chairman haki snong hapok majai Kani ka jingpan jingkan thok kala bu por tang lai sngi yos im ka hima sora ba un jubab kata haka lai tarik ujeliu arja arpusau klam da ai daw Kumban Syukudau bahaus 6 arajar khatpra hakapor badang bat Chief Executive Member uliet ba HS Chela laweng sipor yau pa im Freeman na kets im halor ki jingkeno bola ai duler khendo yaki bar jela Henry hadian ke jingwat penya ke Executive Committee hau banai jeliu jong 6 arajar khat kendai hak jingelam jong uliet ba tenwel khar kum u Chief Executive Member baruba penya sings im kum u Deputy Chief Executive Member beri pet katara ilaka la thung biang yau pa im Freeman kum us im bapura ka hima sora Kani ka jingmi biang ka jing penbana ban pen kelarat majai kala penlong yaki khun ki hajar ban kentho bakumno haba ka Executive Committee ka KHADC hau banai jeliu arjar khat khandai kala lap ba usim don kti haka kam ai duler khandau bat menta ka Executive Committee haka jingelam uba penyat sings im kumu Chief Executive Member baruba pensengan NCM kumu Deputy CEM bapet ya katanat ilaka pan na ka jing ujor ka bala long kumju hakite kipor ka syem da karai ka batmu kini ya ka sensyar khadar kat kum ka riti ke dustur ke hima sora. Kamajai kadai ka kat khayi bari ke baheb ha bat ke hima sora dangshan kal sim jingkit khli ban penyat hi kadai ka kam khayi syari Bangladesh bat kumta kilami ki jingkno ba ka jing pen kelarat ya kamajai kadai dakawai pat ka jing mud jong ibadan ha kabor ha KHADC kata ban klun jing yo nong ni ban yo bha na ka kam khayi bari hamajai. Lo ka jingwan jong iban dawa ba ide ban wengno ya kan notification ba la pumi ka asal trek uni benai ba matau benang no uni benai beladam kalau kajing ai rak terpang no ya kamajai dan kali yang jogi kun ki hajar jogi mas orang ilawan ban ai da kajing tho ya i CM kalau idawaru ba ide benang no mardor ya kanika notification ya karai benang no pendam no ya nika kenting rai na poka sunong majai ba nakali yang jogi ila akan syai hadin bangileh tai sani ba nakali yang jogi ila ong ba abede bakani karai umsem aibor ya ki majai le su ai tang katang rai tena kaleng jongi ngi mohon ya kata na kaleng jongi pen bor bi ban weng bek ya kan ko dar ka jongi tena kaleng jongi ila kan sai ong ba mentah kini kising anu mla benne te ngi haban abswan dadap ka session hadien ka khat lai khat sau trik mo hadien ka khat sau trik insa aya karai abede ban pendam no ya kan ka right ya kan ka notification ka baila pumi mai tingin ni ab ya kata ka ba mai laong hadin ya session tingin ni ab ya kata di hawar ya ka kendai la yo ya kan notification bak kala right ka majai
Tinggi ni kilang kikun kihajang ilawan banyak hiyang ni. Ilawan mekran bakam day banang lai. Majai namar ba kahap ya pok himas orang. Di nakliang jong hapo ba ada si iam iba tinggal. Ba ini si iam lo ide iam jong ilaka. Lah ribuk no ko ordar jong ba isa selah. Bala penimpat ya ka ordar hapo belong si iam ba tinggal. Tindai nang tangi lek sangap jan ri mentap kawan ki imbiang. Baribuk kelaman ya ko ordar ka ba long si iam hapo jong ba tinggal. Mentap ada kapol belong si iam ba penyai penimbiang itu kara ya ka ya ko ordar ka ba mi ho ada ka kendai ka long ba penim no kontak. Tena kalang jong ngi persya jol bet. Halor kan ni ba pengkelara ya senang macai. Balai fry ke daw ba penlong ni isi ban penimbiang ni itu ordar ka penyak mensuar. Kita imkan syai nak kalang jong iru ke iong bet ba ngikeli don komplain odan ba bau kamajai kapan em ya kan iban nongrat iong bamdon dia kata ngim syai ba tengin update ya kata ka adin jong kata ka session ke be event sa aya karai mengitip ba ka majai ke spot point kay bari ke pati ko kerti juga mas ora ndrei dak ni ke cungun ra kum kini ki cungpen em kini ordar perkelara itu hatu kam don dak wi ki cungmu lese ban klun i khai pateng ha ki benta ban kini no i tu benta na ka mas ora kata nak kajing ting kajungi kadon boleh dia kata namar ba kandai proposal nang tiu dapat daki baik kejat bendri ki bawan chong snong tim buai snong ti ba kejat bendri jungi ki don tang 10% tingim tip ka ai kaplan ngisu thu sai ba kani kedai kaplan jong ki baik kejat bendri ladayo ban kurup no ya kamajai bakan lain no ni masora lesi kandan kaji no ngamata jong kita tena kalian jungi ngi persya halor kata bayo wan long try kli man daki baik kejat bendri ya kata nak kalian jungi kun kajang ngimtip ya kata kajing sisya te ham penpau kai lada kalian isi am itip kata ham kencai ham penpau le nak kalian jungi ya kita te ngimtip nama ngimdai mangi ki basyong po office jong kai masora ngimdai mangi kinong tray hang tu ngidai tang kun kajang dingi iya kan itu pukison te kapan bitar ya ki kun kajang ka masora ini sejam ni sikmat kalau siapa ka isi gaya sikmat lengkap bagani ki ordar benek baik dia katakan majai kumukara. Ya nak kalian jong ingin saya siang meeting kerki hi. Hadian ba ngiyo ya ka ladang ngiyo ya ka jubab ka pampun. Nak kalian jong iru nginum sang thai. Ngin persiang pat da kanu kala kunti man bu dikilat gi be pat ki ki bakam tege. Em kajing lumar kajing runda ka kami hi no bagadi ka export point. Ada we muhun kasih mi hi kata. Ndai ban ong ba kandadan he ka ba jubor kam dan. Apa ni kalau masalah nomor bang suci dah kita cakap sedikit kita sampai kendong. Saya kira kita kami kapoi itu. Tapi kalau belum sudah pasti. Ya kesurok nomor hang tu kadai kesurok ke 4 siang rong 4 siang ai. Ndai ka himas orahi. Kapan bahal lelai tu kesurok nak kapor sekapor. Kembolong mata kesurok kabiang. Nakaliang uba penyat sing sim Chief Executive Member Ulaong. Bakani ke jingbu ya karaj majai kalong bante la kami karukom ai duler kendau syaki bar jela hakatai ke benta. Te mentakasngi kalau don ke jingi kendo hapadeng ka yang ka district council bat ki kun ki hajar jong ka hima sora. Habaide bakani ke jingi kendo kadantang iwe hi subject agenda kata halor ka notification ka berang syumi tangsyen haka sauterik uni ujendio nak office jungi ban itu ya ka majai ban itu biang ya ka majai kum karai namar ya kane la itu nadu haka notification jong arja ka khandai ya kane karai majai hapo jong ka hima sora kamut ba la itu ikarai bakan long lakajong lani bakan yo lakajong ka ilaka Henry karai ka hap hiapo kahima namar haka sinshar tenrai ka bengidon hari khasi ngidon kata ka lai benta ka kom sinshar kahima karai bakashnong te dandu bat buntli ki mat ki bakong sang bha ki bangi notify haka ar sauterik ujendio kamtam hakabaide kahima sora hibrakawe nadu kabor jong usim bonamla banshuai pathar ki NUC ye ki bar jela ki bon khayi kabaar bakin ai dulir
kat bamon dulir khndo kat bamon ye kibar jelak kamtam kibam deiru ki khasi hang te po majai te ya kani ngila pen scam yang dakanika notification jong ar sauterik ni jelio te karat majai ru kahap lang hakata kendon te kamut pat ba ngi ai ra majai nangi itu katkum kan notification ba kan dei no kabor sinshar lakajong hakabakut hi la kumbalong mentau dang don tang acting soda la da dei ban hab ban yakun election biang hab yakun henry habakut hab penya election hi da kahima but hab ai sanat yauni ba syajit mal da kahima te kadon ngaso ba kajing kendu kajungi kalong kababiang mutasni baki kun hajar namar ba kanam don kajing suthu bakla nga suthu ba hadin ba mi kanika notification nakaliang discouncil kila bon ba ki ba phone yang niru kiseng bhalang kiseng ba per ki kunhon na ki kun ki hajar ki rirang ba ki longkemi ki samla kila phone ba balai ka ja kumne tangala pen suthu kat bala nreda kajing kendu menta pa kala na khamsha shu te kata di kajing thumu kajongi nakaliang council mi thumu be ya kababaha ndai bangi don da kawai pak kajimut lese henry kajing ai kajing pen imbyang ini notification aja ka khandai kadai be bangi kwa ben scam me ka sinsha khadan jokka himasora te bat kumjuru ban te lakam ya ka rukom trikam jongki sim bat ki jokka executive darbar namar philai kajing sha complain ke babon ji sha ujor halo kajing yo dulir khndo ki bar jela nene wat ki bar riru ki bangi mlak mentip te kajing yo NOC pathar kini te na kata kadaw na kalyang jungi ni hab ben perkhing shu lingba kan notification te hak be de ba kajing dawa pat ki khun hajar na kalyang jungi ke ik bangi kran mene kalong ba ngi pan por na ki ai lat ngiru banang exercise shu ke ka babahatam ka bangin le habedip kanika jing dawa ka jungki te ho kamdei ka basuk bakiwan mene ban aikot pamenta hingan chu rai dakumtai lene ban rai ban weng no lene ban penne kata kamdei ka ba suk ba menta ring la pan por iki ngiru menta dang pen create se ka session jong council le se hadin ka session ni la ban ya penbaik ya habedip kanika jing kwa ka jungki kum ki khod ki haja kalian kun ki hajar ngayo ni kiran ki omba lese gidon de giwi jing thu gus lese kumu ka jing kamar ba majai gede ga export point gidon ki jing keren hoi kala benlong ka jing perkhat jungki priu bom tip ya kanika order henry yengi pa penmi ikini order but kita ki kun ki hajar ki bansa puli ya kanika order notification arja ka khandai kinsa ai khublei kerpang ka discouncil baling ong humta hapo ni ka notification arja ka khandai ngila download baru khoi ki kendon ki ban te lakam ya ka jing trekam jongka hima te but ka jing itu e kara ru la don lang hanta te hakawai kalyang ladangi let's say dengi kran ya kawai pak hima kiwai kira kumeneru sepentip yapi napo hima khairim khat artli kira kiwan sengi ban kerpat bangin itu eki bahkan im katakan itu dustur tebat kiwan khat arrai dan kira kibla du no ya karai sinshat dan no kibla du no wat ya karai lekniam te kata di kamram jungi kum ke council bala ibor sek schedule bangin ben scam ban itu eki bakin im yang nani syakmat but kini ru kamut bangi itu iki kum kirai bakin like no nak hima khairim ni itu iki kum kirai henry habakut ki hab hipoka hima khairim kita inuksai banga ai habedep ki bai pakima itu kini kecing pen embyang ini ke order kadai ru adien kecing wan jong pi kum siam dengkat kenhur man khenrai trading license ada benta kai go hilap itu ho tang hadin bangi shimti kum siam ngila her sethi bat ngilap bun ki ba jing bombyang hoi ngam keno ya hima kamde ke basuk ban wengi kini jing kabala don de ki post nem tang shiklep mat henry ngin ya persyang menyetrailang kum ke council kum ka hima bat ki kun ki haja te hakabide ga jing khanra ka jungi trading license sethi ngilap
ba ki babun ki dekhar ki ba pentulun ki kam khayi jung ki klan ki kot kisla ki babiang ya kani ru ngi susi ba bat ngilap ru ki don ki dulir khndo ru hakipor ba kham rim kham chua la ai da ka hima ye ki bamde ki khasi te nganga sngo ondang la puli ya ka file jong ka hima sora la page la bishar benya haka ar hajar ar pau la pendu no yakini ki kendon bentek lakam yaki hima tengah ngaso kum ka dis council ngi dei hiban pej ben khmi yaki hima tengi bu biang kan ni kendon ba shua ben ai nusi phide ben bishar bha phide ben ra ek darbar jong ki khun hajar shua ba phin ai dulir khndo yano yano phide ben ra apo ka darbar jong hima kata kan long transparent kan te henrei ben shu ai dulir khndo lada dei khasi khara tengah comment Riban ai ya u bomde khasi tolong ka kata bah ki don ki jing complain Henry tang da ka baweng pat UCM kanem la ban weng ni jing ya ka balong menta ya UCM ngidang penne bat ngin wat hai don jing duna ngin penbiang kata ngin nang penbha menta ya ka baduna ngin pendap ke batam ngin penbiang ngi habakut ngi ditang kibrio mla ban biang dot adang sedok de kani ka kam hi ban shuang CM mentung CM kumne kutai ni nakalang council ru ngim sutanat shu hi ban long kunta ban ja kunta namar ka pen long kam kai no ingi ru kunka council ni la wat benya na bishar benya sidon ki kies pat ki ja hima ki bom long shu ban e ru ni hab ban weng shu support ban penlong jing Konsen lang tigi banta na mari sutu pa kadon ka kam khai kamo piong mene kadon ka jing involved di barjala atuk kadon nem ki check kiet ne kinu ki ban kanra ikot kisla jing barjala ki khai ki banta ki bala thong do konsen baru si kata kadon na ka trade department ke habai dei pakani tehnrei namar katkum jing tip jungi ka kam khai hanti ka long on off dan kapor bakal dan kam khai dan kapor la sangye kunta te nakalyang jungi ngidang wat ya ka report kat nutili ki kali bomdei bar register po meklea ki wan khai but ki ai kita ki nong khai sikidi khasi ne kidi ki barjala ki wan khai ngidang lum jitip ini nang bangin sutu ka statistics ka basisha kumno kalong but kumba pitip ar ngut kiba dei ki exporter haduk mentang import ai trading license kemut kim yo export motion te kani ka jingle jungi kapelila yaki khasi khara jungi ki samla ki batre kamla jong samla ki bakwa ban khayi ban tiu bakin yo ekalat ban kamai kaji ban kentiu ka yo kot jungi kadon nem ki check kiet ne ki tol kiet ang thi ki badai jo ka forest jong konsen pat ki badon hoi kadon namar ba kani dika assessment kamdei ka tol kadai tang ka assessment ka bid office kamdei ka check gate kamdei ka tol gate kadai tang ka bid office kabangilom statistics ngilom jingkhen katno si ki kali ki barung sya bangla nama habakut ka revenue jongi ka council niyo na ka royalty jong motion do yong te bat niyo ndripo na ka shispa na motion but ya kani pat ka baha hi ka state government lingba ka royalty ka ba ka shim ka state government Uba titas darwal khan UMDC ke sora ubariu noi lam kaliang persya haying dorba tauan KHADC ulaong kampat yaha ban penkelara ya kamajai nomor bun kinong song snong hi kimdei kitrai muluk kitrai jaka bat kidei ki bar jella hadir baka kala don kenika order ke pami ka benai Januari dong senam Al-Hajar Arpo hakapor ba iba latib lang dong komisi marwe ko hakaba laweng no ekien rai te hada jingso ko jonga hi menta kalong ba ya ka snong majai kam judan ka hakariti dustur hakaba hakai masokra bahkan don sakawe pakarai namar kum ka jintip ke jonga hi kalong ba kadon tangkarai sokra tigidon gidi kisnong di baha apa karai sokra dan lo karai sokra apa tidon sakawe pakirai hakaba ke riti peniat kam jong kahima sokra kalong kumta tengam tip haki senam di bamensua hakanu kerukom kami kani ka tian rai ko macai
Tenre hoi kajing ai rai kajing ai snong kadega kam jo hima. Ba kadairu ka approval na po sa council. Tenre borobori kadega recommendation na po hima. Teka bamod hi logically kalong ba kanun ka rai kanun snong kahap banyo shwaya ka recommendation kabaning kong kadena ka hima. Tikong balong mentala sutu ba ya ka ta ka jing khot rai ya ka majai kam dei ka bala recommend ka dorbar hima sora tena ta ka daw kalami ka jing persya te hadin balami ka jing persya na kalyang ka jonga ko mo nomi khman namar hadin ba ki khun ki hajar kilawat persno nga nang ta na kalyang jong sim ba ka estate dorbar kilawat persno nga aso ka di ka kampram ka ba ngan hapan sim thia ba ngalai kendu ya BTCM ngalai kendu CM lu bat ngila pensyai bat na kaliang jong CM ke ka ba ula ai ka jing penslo na kaliang ka jong ka takalong ba nin si syong si perkhat na marma menta ka sini le jing lai in sawan hadu ka menta tayo dengan raiswa ka session nin si kendu biang man le ka badan kam ka snong majai hi kumbang itip ki babun ki kenthot ki badan hapo ka tu ka snong majai ki babun ki nong snong ki ki basela te lada khen ya ka percentage dan ya ka jingdon jong ki brio ki banabar ki khambun bun sya ki brio ki banabar ban ya ki try muluk try jaka tena ta kadau ka question ban I right na so kampat arise kata ka di jing sutu jong ki hima wat ngiru kong ki nong mi khmat lani ki nong ki nong ya lampai ba ni sutu ba kamlong ka badai ba ya ban itu no ya ki bar jela ki poiwer ki poihau bakin long kung ki try snong dan ki try jaka dena ta kadaw ngaso kadang ki persya ka bejur kamtam na ki samla na ki sen balang baper ba kamlong ka badai ya mentahi ban itu ya ka kung karai kadang dei hi kung snong kadal ba snong ha ka ban hap apo ka jing penyai jom ka hima sora Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya